chúc ngắn xem hà bờ thề cùng má phi Sirta chính im trong ngã hà phi ngã là ai phi tu đem hà sa đem trong ngã bạc tu ai kỳ đi trong phi hàng ngã kỳ chính kular hà phi ngã kle kỳ ban long baro sirta chính ít na la na phi ngã là yo mát tu nom bat phi ba ít ngặt đòn ringka na du menta kasih ngan sintia phi sirta tu ai kik di jong phi da kasat di jika banela happy nga klei ki jingkula wat na phi pang ngan don hasenda ngat ki jing janjan ngan ma ngat ong hai den bat phi ngan don ringkat ismi nung kong ba kakendu ya phi marway nga super khat ha jing long be no ba ya nga phi lak loi ban jet na du man sem ba rocket phi da e na du man ta kasih ngan shin ti ya phi sirta tu ai kik ti jong phi da kasat ti ji ta banela happy nga klei ki jingkula wala phi pang ngan don hasanda ngat ki jing janjar ngan ma ngan ong hai den pati ngan don ringkat donut ka trang bat men sim ka kwai man la kas ki jing ik ngayo i dur khmat pu sam khi jong phi nga kin mau man kas ngi na du man ta kas ki ngan shin ti ya phi sirta tu ai kik ti jong phi da kasat ti ji ta banela happy nga klei ki jingkula wala phi pang ngan don hasenda ngat ki jing janjar ngan ma ngan ong hai den pati ngan don ringka jing im ha perthei tang phi hi marwe ba de jing shai la lan di ka jangai jing e jing kermen tang ha phi nga shem na du man ta kasih ngan shim ti ya phi sirta tu ai kik ti jong phi da kasat ti ji ta banela happy nga klei ki jingkula wat na phi pang ngan don hasanda ngat ki jing janjar ngan ma ngan ong hai den pati ngan don na du man ta kasih ngan shim ti ya phi sirta tu ai kik ti jong phi da kasat ti ji ta banela happy nga klei ki jingkula wat na phi pang ngan don hasanda ngat ki jing janjar ngan ma ngan ong hai den pati ngan don ringkat